Kemudian subhai P16 second Amen Faithful and True Channel. But syakani ka Bible Study Series nomor 10. Irang sakut hakal nong kawasau jong kitab Genesis. But ni kadu ni page capang we karakter ba kadu akan ka benta but kata odai ulamek. Ni sange capang ulamek matangin sapenkut ngin sedang ya kene ulamek akan ka jing study series akan ka por. But tang hak ane ka video ngin penkut no ya ka story lene ke jing ya keren lene ke jing ya study ke jing ya krek ke jing ya wat syapang ulamek. Di syapang ulamek ki ki jing ai lene ki ba lengba jong u kata ka jaka ka ba usyong usak kaya tu yangi lene ki ai ya kata ka imlang ka salang kabodon ka jing nang ka jing start per ka jing tip ki benta ki pa per jong ka imlang salang jong katu ka jaka ka ba ulamek usyong usak but kane ka yeng ka sem jong ulamek kalale ayu ban terwa ne kalong ka atiar hakano kurukom ka jing don jong ka civilization abang ong civilization kumur kibriu kinang ban don ya ka ban penpej ya ke jing le jing kam jong ki ban don ka jing koj ka jing khia ka don ka jing sum ka jing bu haki jaka ba per haki jaka ba dei ban don ya ka jing le root ki jaka sum kita ngi ong badon ka civilization ka don ru ka jing yo jing hikai ha ka tho katar ha ka nang ka tip di ke ke ba ka ne ka jing ka sem jung ulamek ka contribute dene ka ai ya ka ne ka civilization hidon ki kerteng jung ki breu ha ka to ka jaka ha to ka por padlang ba jong kini ki kerteng ki kedeu perki ai ksai ya ka kam ke paki kitrei ya ka jing khayi ke paki gile di kita ki kam ki ba ki kile paki ki ai ha kata ka imlang ka salang ke ba kane ka jing ka sem ke jong u kemut ke jong u lamek ka lasyong kalsa di kita ki longkum ka jing ri ka jing don jong ka jing ruai ka jing tem nang ta ka don ru ka jing shna ka jing nang ka buj ban shna ya kitiar balong da kinar ne kirnong ne kaksiar pat kum ta terter nang ta don ru ki ain nang ta don ru ka jing bishar nang ta kala ru banlong ka jing ya dimet jong ki kentei pat ki shnrang ne ki kam nuti namar ba ki kerteng jong kini ki kun ki kti jong ukain kane ka pen i ya ka kam kapa ki trei pat ki le ka jing kentup ya ka kerteng jong ka para jong utu balkain ka kerteng ka nama ya ka ba ka jemut jong ka kerteng jong ka mut hapareng preti mut kapa ilup kapa itnat brio kane kalak banlong ka kerteng kapa pen i ya ka jing don jong ki kam nuti kata ka jaka dikiru start kim ya bunia lan kim ya tainia tapang kata ka poetry jong ulamek kapa ngisiam ha Genesis saw berkot arpulai bat arpusau kuba uong akan ne kerukom ko ada bat zila tu ngap ikaktien jonga hi kitengah ulamek tu syak skor ya kaba ngan ya tu
Ngalapen yap ya ubreu ubapen mensau yanga. Usamla ubasyo yanga. Lada lapen hiar keput hinyau sya ya ukan. Ya ulamek lei hinyau pau hinyau sya. Don katokan ni ki start Bible. Kum kita ki start Navare. Ki yo iya kane. Kum kajing sedang jong kajing don ya kajing le tombor pat ya kajing ya penyap. Di ya kane ki shim nakataka tup jing to kabong the Navara Pentateuch kemudian haka selan ripuwe. Ki pat ki kedau ya kum kajing sedang jong ka jing ya le kajing ya kajia kepa ya pen place nam. Kebayang lah manusia maka New American Bible. Belajar kata kaneka poetry ke jong ulamek. Kedai syapang kejing ong jong u. Ya kejing ya tombor, kejing ya lekbor. Pat kalapan kedau ya kejing bu bat kejing sedang jong kita ki boong ki jing bu jing sat lene ki krenit ban penyat ya ke rule ke ain. Pat ya kata kejing bu ya kene kewe ke ain ya ke bah kalatin ki ong lex talionis. Lex talionis kumut ke ain ke bah ya le mar persyak. Ke ain ke bah ong bah kakmat namar kakmat. Kapeniat namar kapeniat. Kata kejumut jong kene lex talionis. Hak pareng kiong the law of reciprocity. Reciprocity. But kajing don kam badai bandon kisaki. Ya kano-kano kakam seniu kakam runar. Dan kano-kano kakam syok breu. Dan kakam penyap breu. The badai bandon kisaki. Te hakapa une ulamek. Ula ong yakine haki tengah jong u. Bau ong kumene bangala ong. Kalau pule nak neka dekat kepada arpulai arpusau jong kelong kepada sau kitab Genesis. Aku wikar kom ong. Haka neka jinglong kepada yaper nak kajing penyap jong ukan. Kepada kajing penyap jong ukan kelong kepada om syam ladon kono kepada penlong ya u ban penyap. Apa yang unprovoked attack on a brother. Andrei ulamek pat la sim ya kajing im jong ubreu jong tau samla kum ka self defense kum kajing ya daya lati. Haka ain jong ka imlang ka salang nene ka civil law jong ka lex talionis ya kane lamang tang bakan long nakabanta kajing wanra ya ka jing yarengkat pada kajing penwan ya ka kam sniu ba uwei pat ubreu ule. It was meant to be just and humane. Ubreu umla ban wat ya ka put nakabanta haba ulapen mong ulapen mensau ya kiba lui kum ya kajing penyap ya kayeng kasem warok kawe kajing pensitom kadai banyahap bat ka kam runar kam dakat kam lesniu ka lex talionis ini the law of reciprocity lasem aka Hammurabi code kebala don haka senem Hajar shua ukris. Haka spasnem ke bapra. Shua jong ukris. Ki ain ki rule ki kanun jong ki Assyria. Haka ba kata ki
labu hakata kebaki ong Noah hide code kepasya ya kajing penyap ya unong penyap breu. Kemudian haka Genesis kendai kot san. Kendai kot san. Pulih katok kumne. Nakapantaka senam jing im jong pihi ngan pan jing keny. Nau murad baro bat nau breu ngan dawayaka. Nau para breu baro ngan dawayaka jing im ubreu. Bat haka anjong kajutang boleh tek ha lum Sinai. Ngir pulih naka kitab Exodus ya kani. Ka any jong kajutang halum Sinai naka kitab Exodus kal nong ke arpu wei kat arpu lai hadu arpu san. Lada pade kajia kajing yap. Kidei ben ai da kajing im namar kajing im. Daka khamat namar ka khamat. Daka biniat namar ka biniat. Daka kti namar ka kti. Daka kejat namar ka kejat. Daka jing im namar ka jing im. Daka jing mong namar ka jing mong. Daka jing kawet namar ka jing kawet. Dapan page ru yakene kebaduan hak kitab Leviticus ka lenong keba arpu sau kot kanyau adu arpau bat Deuteronomy hat kendai arpu wei. Ya ka ain ladon kam pan pen jari ta kajing pen sitom. Kabalong yang kat bat kata kajing pen sneu ne kajing pen jot lane kajing pen mensau lane kajing pen yap. Bat kathong jongka kalong ban kang lat ba endon chu ki jing thombor ki ba kambun lene ki ba kam kraw. Kene ka principle of lex talionis kalong ban kang lat ya ka jing ya penhiar keput ka jing ya penhiar keput da kitu ki ba don jing ya day bat utu ubasya thombor kata kadi ban kang lat ya kata nomar kadehi kajing long kujung ubreu laraki wan ban penyap ya uno na ki bahayeng jongi ngiru ki bahayeng hasem ngine hiar da usnong utau benet penyap kela ya uta ubam penyap i bahayeng jongi lene ye kitu bar khoi ki baya dei bat bahayeng hasem jong nakane kadau ladon kene ka lex talionis krang man khanglat ya kum kata berkadai kene kaju kadau ya kaba ublei ulai ya ukan ya kata ka mohor lene kasyap halor ukan kum kajing ya da ya ta kajing long jong kajing don kam ba dei bandon ki saki kaneru kadai kawei na ki kendon pa hakajing bishar ban wanra ya kahok di lada omdon saki omla ban pensitom yano omla ban penrem yano haka ain jong ka Sinai covenant ne ka jutang Sinai kane ka jutang kala ong bat kala ptha ya ki pat Israel badi bandon arngut ki saki kumang siam ha kitab jingken long ka balai pusan kot lai pau bat Deuteronomy long nyau kot ndriu adu nyau bat kat kendai kot kat san ujisu ulakren sapang jong ke jing don jong arngut ki saki ban yada lene ban saki ya kono kebalong persya ya kitu ki khot jong ka jutang balete bat ublei ingi pule dakaba ingi sim nakane ka gospel kat ku Matthews kalong ka khat fra kat khot ka ba khat riu long khat fra khot ka ba khat riu bat ngi pule kumne
Andrei lada tres ngap ya pi to ya lam wei ne arngot ki briu lembat pi. Pat sakhi jong ki ar ne laingut kan Krisyan ya ka jing kenok jong pi. Ru jisuru ukuran sepang ke jing don jong ki sakhi hapangi kenok yano. Dia ka jing sakhi jong arngut ki sakhi lam ler. Yakini ru en sawanra kamat jong jisu. Dia kini ki wan ban sakhi persyak ya jisu hakasni jong ka jing bishar ya jisu. Hakamat jong ka Sanhedrin jong ki ju hakamit syuaba en sa narpanaya Matius arpun ripo. Dia ka jing kili nakapanta jongi kalong ba kamut ayu kata kujing ong jong lamek ba en pensitom ya nyau ong kumno hangne ye pule mene nyau po nyau sha ko un pensitom nyau po nyau sha kamut ayu kane laban batai ya kane da ka ba ai da ka ba une ulamek ula ai ya ka jingbit ba en pensitom ya hakata karukom ken ya kata ka ba mo ulale dene ula penyap yo tau samla bala ong lane ngila ban batai ya kane ha ka jing shai jong ka rai jong ublei nakabanta ukan ka bang siam ha ka ukat sau jong kane ke ju ka lanong ka ba ublei ula rai ya ka jing pensitom alor jong ukan kedekot ke bakat sau ong hakmi mela be no ukan yul ong ublei hakmi mela be no yanga menta kasngi nakane ka kendo ngan sadei ban buuri irade nak mat jome pat ngan long unong petwir ubashu shang keleng ka kendo kadu balap yanga unsa penyap yanga yakaba une ulamekru ula ong yakata kaba lajia ha ukan bo ong ba ulong kumno ladala penhiar keput nyau sya ya ukan ladala penhiar ya ulamek lelei nyau pau nyau sya kene kebomud ba uno ubala tombor lene ula penyap lene ubala syok ladat ya ukan kidei ban jubab ya ublei nyau sin lene nyau sya kam krau ban yakaba lale aukan ada ulamek ulale te hab ban le kumta te akane kajing sungtu pat kane kajing shai halor kane kajing ong jong blei panyada ya ukan ulamek lese ula ban ong ba ya de ban ai shu ya kajing ada lada ai nyau sya jing ada ya ukan ulamek le di ban ai nyau ong kumno nyau po nyau sya une usngau don kam palat ban ukan ya kajing ada na ublei na marba ya kane kajing penyap ku jong kamdei ka kata kapa ula mut ban penyap andai usule kata aparing ong act of self defense kajing ada ya lade but udai ban yo ya kane kajing ada na kita kiba ong a blood feud ba un dubyo ya kajing ada na lade pada kajing kasem jong uru un yo jing ada nyau po nyau sya pat kane kadai kata kajing ada keba halor du keba utrang bat angnut ban yo dikumne habak ngilakut hang ne syapang ulamek tehaka video kaban sawan ngisapet sa wepat ukun jong Adam pat kaim pat kata kadai uset pat kidekot kipangin sepule haka video kebala dep haka session lan ka series kaban sawan di in sapule yaka lenong kapasau kot arpusan hadu lenong kapasan kot lai puar ingin saya pule ingin saya study
ya kita gibanta taraduk kata kapor ngai kuble pi we na kata kapor ke jong pi utrain kurku ya pi we ki batrang ban snguthu ya ke ege bodon ha ka bible bat ke ege jing betai ke ege jing snguthu ka bible de ble pi we utrain kurku ya pi sa sen